Henry trai hấp đen khi chính lo nghĩ là phai bắt cha bờ thề nghĩ là lết ya chính ít trong mê bao mêวันมันเป็นรีบไปบัลเล่นใครตัวพาเรียนหางีจะชิเสียนาตราที่เธอปัดตัวเป็นtrong mê đã khi bố trình đông ya nghĩ là bên tha mê wala buong singi ay Persian ban phai bet ting mat cha me yo ibangin long ay lem da klem ka bor trong me Shatin shaki jinyale Haprtei bajing kishlei Islei banyarap yangi Yaki so mensim amlei Shaki wei banyen bani Ribai balglen Trai topa terpat open what how up lay lagi jing klap trong yi lagi jing em ki ba man la kasgi to nikong ye nga ai khublei ya boro kibala ban snap
bar ki bla bani I ya kan khubor ling bak ni ka lat ka ba ka technology jong menta ki laban pani ni ngai khublei ya ka ki jepi snot samla ka bala ai benta nga ling bak ni ka good news channel hak ban yo ban ship menta ka ban sam ya khubor na khtin jong blei ka benta ka ba blei ulai yalam yang ban pusan bat ban pensngo happy baro kalong na gospel ka jong Lucas kalong ka ban riu kat khot lai pu ar hadu lai pun riu ngan uli ni kit khot na balada phi it tang ikita ki ba it ya phi ka jingu ayu ka de ya phi na ba ki ba pop ru ki it ya kita ki ba it ya ki lara phi le bharu tang ya kita ka ba le bha ya phi ka jingu ayu ka de ya phi na ba ki ba pop ru ki le hi kumju lara phi kan ai kliang tang yi kita na ba phi kermen ban yo ka jingu ayu ka dei ye phi na ba ki ba pop ru ki ai kliang ha ki ba pop bakin yo mar ka ju hi henrei to it ye ki nong shun jong phi to le bharu ba to ai kliang klem da du jing kermen satya ti kan nong jong phi kan long ka ba khrau bat phin long ki khun uba khli tam e naba ulong ubasbun yagi bam ya ki bamngu bat yagi bamman to long phi ki ba isnai kombok pa jong phiru ulong uba isnai ngindil lang hublay hagi jing duai au blay brukpa ujing habneng to ai bane khubor ga me ai ushakri jome kandalong ka bor bakarin persat nsi matrakin rat yang ilang baro sngo kan rat jing duai jing ablay nga pani kini ten Jesus Christ amen ka gospel Lucas boro ko bai ka kren bhasha phang ka jingkren u Jisu haka jinge dei para brio kapun pau ya gijing hikai haka jinge dei ki brio bat ka spa ya ka jinge dei ki brio ki baru spa bat ki baduk ki bakhlan bat ki batlot ka jinge dei ki badan bor bat kita ki basyak nyon ben bat ka keren ru syapang ka kamram jong kita ki bala ban le ai ban penbha bat ka keren ru syapang ka jingma ka ba ap lada ngim penen kam ya kata kalat ban le bha haba kalat kala pli bagalenti kala pli nam ta jongi ban le kumta kidan kid khot ha khtin jong blai ibengla ban syam na gospel ka jong Lucas kal na bakhan riu khot ka khandai do lai puai ka bakren spong Lazarus buruspa ngi I hang tu ka jing dei jong briu buruspa du briu baduk bat ka bainong jong ka jing bamlei ai ban yarap ka bukum kita kidon ha gospel ka jong Lucas kum taru habidei bat kini kid khot nadu ka khot ka balai pu ar hadu ka balai pun riu jong ka nikil nong ka ban riu jong ka gospel ka jong Lucas ka kren syapang ka bakum kani ka jingdon kam tang bau Jisu udahi kairu kumnu ban le bha ka kren syapang ka jing le bha ka kamram jong kita ke badon ka lat panai ai bakin lai ai bakat hi kairu bangin le kumnu ya kata ka rukom le ka bha dapat kani ka long ka badon kam bha namar ba uji Jisu pun pau ba jingdon kam ban le bha ka long namar bu blei ujongi ulong ubale bha bala batai ga khot ka balai pun riu jogal nikol nong ban riu chong ka gospel ka jong Lucas Henry ka bakong santam ka bu Jesus Christ wikai kalong ba habangile ai bat kata dikat ka daw tenrai balai bu Jesus Christ wan ra ya ni ga hikai kata kalong ba habangile ya kanu kanu kam ka ba ngem dei ban khmi lenti ai ru em na kata kajing ai isin ai lani kata kajing le isin ai lani kajing le bha kabangi le bha yanu lani hanuru
hakajuk ka jongi menta kum makalong na du man shwa yo le si kan nang long na kipor kibanang wanru kadon kajing kmi lenti habadon kajing ai ngala puli ya kawi kot ka bakerteng da gift balatho do Marcel Moss ka bakran chapang kajing ai subha bat uni unong tho ubadi sociologist wanra ikan ika theory ka jong da gift lani kajing ai subha da ka boong ba kajing ai subha kapelong ya gitu ke bayo ya kata kajing ai subha bakin dan ya kata kajing susa ram bat kan pelong ya ki bakin ai bakin pen pai pat ya kata kajing ai ka baki kila yo da ka wei pat korukom lani ya ki wei pat korukom su kuliang bat kan ni uong bakalong kata ka bate song ya kajing ya dei para brio kani ka diga theory jong sociologist ya ka ba uji sukres uya kren mar persya hoju ong ba kumba ngikwa yala dia bekiwe ken le ngi ru ngi kaman le ekiwe henry ong ru bai kanu ka jingle ka ba ngi le ngim dei ban khmi lenti kanu ka reward lani kanu ka jing pen phai pat keliang wat ki hindu ru ki dan ka bakum kata ki kren chapang kata niskama karma ka bamot ka jingle ka ba kham da khmi lenti ya kanu ka jingyo ka ba keliang dei na kani ka daw uwan ra igani ka jing kai khana makan long ka jing rap nam ta jongi u Jesus Christ kwa bakanu ka jingle bha lani ka jingle isnei ka bangi le bakan long kum ka dor bangi thiet yakanu re kanu ka keliang ngasu perkhat balada kumnu ngadon kam u khaw nani u jor lani ka ka jing bam lani ka ka tiar ka mar ka ngadon kam ngalech ka dukan bat ngalech ban thiet ngai ka pisa bat na khmilin ti bangan yo e ka mar ka ma kwa kata ka dika jing khmilin ti ni ai da ka ba khmilin ti bangin yo ai na kata ka bangi ai ka jing is ai ka Jesus Christ ukren kam dei kata ka jing thiet ya ka ka keliang ka badon kam banda yo ban siu keliang yangi kwa bakan long ka jing thiet henry kwa bakan yaine bat kan yailong ka jing is ai ka jingle ka ba kum kani ka judon hangi ki brio namar ka dei ka jinglong brio jongi ban khum don ni ka jing khmit inti henry Jesus Christ ai ka jing kai ka balong mar prasya e ka ta ka jing kwa jonga jinglong brio ko jongi kai yangi begin ya kat ko melinti ka mon ko jong blai bat lada ngile le ya kani da ka jing khmit inti ka bajur kani kam ya pher na kata ka bangi ong kani ka juk ka jongi ka menta kum kata ka bangi ong bangi pen bam sap lani spang ka jing bam sap namar ha kani ka rukom jingele kum kani ka di ka jinge thiet di ka jinge di ya ka ai da ka khmi lenti ya ka jing ai ba da ka ba ai ya ka jing ai bar kata kam dei ka lenti na kam ta jongi ki kristan ngim dei ru wat ban khmi lenti ya ka burom ha ka bangi ai ya ka nukon ko jing ai namar ka julong ka rukom ka jongi gibrio kun mengilai kini kipor ibalalit no hapakadon kini ka khlam ki dan bun ba ki jingja ka ba ngi ya ki ka bangim itnat haba ki jingle ba ki ya lang ya jingkat bat ka jingkwa banyo ya ka buram berkata kamde ban long kumta lesi kata ka jing ai ka jing yo ka buram ka bangi khmi lenti kadi kata ka jing siu keliang ka bangi khmi lenti lesi kata kala penumlong ha ka rukom jong ka pisa kala penumlong ha ka rukom jong ka tiar henry ka long ha ka rukom jong ka ai ka ba pensu kenat ka perkhat perdan ka jongi henry ka ba mede kat ka mon ka jong blai utrai kwa yangi bagindan kanu ka jing khmi lenti nadu ka jing khmi lenti ka bampau bat ka jing khmi lenti wat yak ba pau unjo bat ka ba khamma su kolong habangi ngile isai bat ngi khmi lenti bakitu ke bangi ngile isai kidei ban pen hapo yalade hapo jongi balada kumno hakani ka jing ai isai bangi su isai yanu habanga ngale isnai yanu ngai ibo to ne ka tu ko brio ka banga ai ka de ka ba kham duna ban he ka banga ngadon lesi nga ai kata
Henry ka donru ka jinglong brio ba ngikwa begin yai le ka ba bala kumnu kitu ki brio ki le ya kanu wala na kalong ka ba day ru ka ba ki le Henry ka bampan sungu tenat yangi ya kata ngim sungu tenat namar ngikwa bat ba kitu ki bangi ngi ai ki di ban long bat ki ba kham hapo ban yangi ngi pet ben ban ngi iben ya ki bakum kita kataru ka di ka wei ka ba ma ngi khmi lenti ya ka buram bat ngi khmi lenti ru bangin yai ne hakata ka jinglong halor ka jongi bat kata ka long ka bamdei khmat jong ublei ha bangi le ya ka nungu kam ka ba ka don kam yangi bangin le ka jing smuret kumba khtiang ka jong ublei ka ong baka khti ka diang kam de bentip ka khti ka mon ka le ngi laban ong ru bak khti ka mon kam de bentip ka khti ka diang ka le kumo ngi de bentip tang manga bat ka di bendan ru kata ka jing bam don ya ka jing khmi lenti ka nu ka keliang le ka siu keliang habangi ai isin ai hanunu ka dan ru ka rukom hakani ka jingle pet bakham hapo ai wei bangi khmi lenti bagi ta ke bangi ngi ai kin ko ngu ya ke ai ka bangi ngi ong kin pediang bet ya ke ai ka bangi ngi ong ladangi ong ka bali ru ya ka bayong kita kidiban ong lang ka bali ya ka bayong ladangi ong ka di ka bali ru kita ngi khmi lenti kidai ban long hakaju ka jingbot kumangi ngi don bat kani ka de ka wei ne ki jingma ki ba khrau ba ka ba tawer ke imlang salang jungi om tang ha ka perthei ka jili kristan henrei ha ka perthei bor ko wei compare langi long kristan ne ngim long kristan lada ki dan ki ki barang long ha ka niam sengasi lani na ka niam hindu lani ki kristan lani na ka no ka nuru kan ni ka de ka wei ne ki ai ka bakta ba ya ka long brio man brio bat ka perthei ka sniru de na ka daw bangi ki bringi pin sniu ka daki bakum kini ke jing khmi denti bat kum kini ke jing dawa ka bangi bu ahmat jong kita ka bangi khen ke balong kham hapo banyangi balada kumnu kini ke brio kiele persa hangi namar baki dang yai don kam ngi pin kutno ya ta jing dei ke jongi kata ka jing ai isin ai ngi mai shu berkata ka jing ai isin ai kam long shu ka jing ai isin ai hende ka di ka dor kebangi ngi thiet kini ki brio bapli ha ka jing don kam ga jongki buon ba ki ngop no ha ka pop jong ka jing len no ya ka jing sha buon ki la sha yu roj kimnut ban yeng ya ka jing sha namar jong ka jing don kam ka bakin jado jongki hendingin kan mau para bangit bakadon ka bainong ya kijingle ka jongi la dangile ya kanu ko babakla kadon ka bainong ka ublei ulabu nam ta jongi la dangile bakla bat ki ai baro ki badon ka gospel ka jong Lukas ki badon ka gospel Markus Matius la kalong ka gospel Yohanes baraka Bible yu bero ko ka kran sapang kani ka jingem ka jongi kani ka perthei ka bakan jado bat ka keren ru sepang ka jing im ka babam jukut ngin kan mau bayo bangi bakla ha ka rukom simrai ka jongi ha bangi ai ya ka jing le isin ai ladangi pendap ya kanu ka jing le isin ai bayo bakata ka jing le isin ai kanum dei ka jing le isin ai henry kan kalalong tangkum ka dor jo ka jing thiet ya kanu ka bangi sngo kwa bayo da ka jingle jongi kumta ngi bret ya ka bom jukut ka jongi ka jing im ka jongi ka ni ka perthei kalong ka belingkot ba banyun jor bat ka bom jukut namar ka bom jukut ka de ka bom jukut silak snem kamlong ai hakmat ka bom jukut namar ka bom jukut kamut hi ka bom jukut kan utam ini por jong ka rata jong ka jinglong brio ndo bakha ado bayap nadu dang khulung le sing ila ya kalenti ko badai ondang ila la ban yeng ila ko jong kujat ngila long brio man brio bha ondang ila sedang ban pen i ye ka jingla jungi ban le bha ki wei ngi sedang ban dan ru ye ka jing khmi lenti
Kijing kami lenti ke balik si ke belak ban pensusi ban pensneu ke beriu ke belak ban pensusi ya ublay ubangi ngi syakri. Dai nang ni ka daw kalong ka beton kam ya bahaya ngi bangin puson bahaya ke ai ke bangi ngi le. Kadon kam bangi bangin na puson bahaya bangin na perkat jeli ke ai ke bangi ngi kami lenti. Kajing kami lenti ke bangi di bandon ka di tanggawe. Bangi di ban kami lenti bakan don ka kaliang. Bat bagi num priang ru ya bakum kata. Ngakren ya kani kapor. Hapadeng kajing ka bakrau ka bangi dang dai ban ya kenduk man la kapor. Bagajing ka bakrau ka bangi ju ya kenduk ha kajing ga jongi ko man la kasengi bat man la kapor. Bangi ngim dai ban kemi lenti ka keliang. Lani ka siu keliang. Uji suang. Tapi lep ha kita ke pitep ba pitikna ba kinum la ban siu keliang ipi. Kenapa pinum don gajing kemi lenti. Balara le e kanu nu don kam. Bagin le ka mensim ga ba khut ka mensim ga ba surit. Ka mensim jong gajing iet. Namala dingi don ni gajing iet apo jongi. Katan rai jong gajing sngu sen ai. Bat katan rai jong gajing le sen ai. Nginam don kanu gajing kemi lenti. Nginam don ya kanu gajing kemi lenti. Hikmi kikpa bagi ai ka ikai ka babahai ka jong kikhun. Kim kmi lenti ai. Nalaka jong kikhun bakin siu kuliang. Henry yo don ke bakum kitaru kadon kami ngibingin perkhat asian lai sien. Henry ka julong berukom ba ngi kikmi kikpa. Lani kinu kikmi kikpa badan. Nala jong kikhun hi had nado pagidang ret nado badang kha. La rila peja la sumare ki la penhep pensan ki la ai ki ke jingnang jing stan klem da khami lenti be ki khun ken siu kliang ki bala de ki dim siu kliang ki khun ki numla bat kat no tam ha be de bat ki brio be de bandan ni ka ju ka ken jajing it ka bangi don kam bagian la da kumta ban pin urlong ye ke ai ka ba uji sukres umon nam ta jongi bangin le Bagila banong ka nuksa jong kikam ki babha hakarukom ka badai. Bad hakarukom ka bapaka. Ngirang yat hakalenti ka bangin nang yat ya ka jing ka baman la kasngi ka banang jur. Ngimtip hakani ka pateng ka banang wan kanlong kumno. Hering itikna baga jing hi kanumja. Ngidang de banyakun. Bangin duai ublay ngam ong bangin duai bangin ublay wengno e jing nangi henry bun ai bo rangi bangin la banyu khon ni jing ngila bandon ya ka jing siampang ka bakan jam mensim ka badai da ka jing persat mensim jung ublay mensim khoj khnang bangin la ban ai ka rai ka badai tam ya ka rai ka babahatam khnang bangin num bakla ka lentia jungi khnang bangin num pen baklaru ya ka lentia jung kiwe namar la dangi don hapo jungi ya ka jing le isdai ka badan ru haka ya ka jing dawa kabam dei kemut ngi penlong ngi tagi beri ke bangi le isnai bakin bakla kelenti ya daga jubor dusti wala daki mon ban le kumtar ki le la le kasmu sup ban kran ni henry ka jeng em ga bai shisha ga man la kasni kata ga di ka jeng em ka baki beri ki de bani kendo kata ga di ka rai ga baki beri ki ba ki haban ai ya ba teng kumba nyu ong ha tien khasi ka bansi ka thom ya ka sang Yang Kristan lakhot khnang bagin pelong ki wei bikin thom wat ikasang namar jong bansi Yang Kristan lakhot yangi bagin sang ni kasang wat la ka don ka bansi bangin sang ni kasang wat la ka don ka bansi kabasang te kabasang namar ublay utray jongi kwa yangi bagin le kumta kwa ingi bingin long kumta kwa ingi bagin ya kalenti ka badai kalenti kabalong kalenti jong ka hok kumbuk pa ujung bahab neng u ayangi ke kham na khami lenti nangi ya ke ru namar ke barok bu ai hangi nginam la hiru ban si kuliang ngide ke mangi gibriu Wat mangi kani kadok junga nadong sedong ka ba don kei bangi barok ki bri ngidon kari jung blai kadi jung blai ngangam ong bagita ki bayo i jing le snai beginum don ya ka jing songu
don kam bandon ga jing sungu don kam ga don kam bandon ya ga jing duai nam ta kita ga bal le bah henry ya kita ga bal le bah ga jing khia ga khamjur don kam ban le bah henry wat la le bah don kam ban le bah ha ga rukom bat kelenti ga badai kan ka perthai ya ka bala sandur ya ka daga jinglong ka jong gibriyo ka ba mi na ka jing perkhat ka jongi bat ka batrikam na ka ei baro ka bang ngile langin sandur ya ka perthai hakur kom go bhane bangin sandur ya ka perthai saka jingjot ka shong hangi bat ngi hapan perkhat ba bada dalai ruem kamlong yangi bangin klet ya ka wei bangin bread ya ka bom jukut ka jongi lembat ublei ya ka jingsuk nak mentai jingsu bha batang kandiat por hapo ita ijing em jongi irta jongi ibarit naduk bakha haduk bandayap kamlong kadon ka jingma ka bakraw bat kata ka jingma kadi ka jingma ka belong eternal ka bom jukut bat ka jingker khuru kadi ka belong bom jukut larang yat kan tiga mon ka jong blay sisa kini kijing kayu jisu kilong ke bedon kampalat wala da kilong ke ba bah yang i kristan ba yang i kibriu bangin le here ka don kam yang i bangin pusan bangin le ya ka bangi don kam ban le ban perkhat da ka jingmut ka basai bat ka basong blay bah bangi le ya ka nu ka babha ka bangi di ban le ngin penkup haladi ya ka jing sungrit ngin ailat bakata ka jing le ka jongi ka ban mi na ka jing iet kata ka jing iet ka pen mi ya ka jingket kli bat haba mi ka jingket kli ngi donru ya ka jing sungus nei henda ka jing sungus nei kamkut ta ka jing perkhat ka jongi tikum ta ngi le is nei kanu ka jing perkhat kabasukut ta haju perkhat kasuri ta jing snow henry ngi di ban le is nei namar ka don kam ngi bukumbu blay amta henry ngin le ya kata ko rukom kabu kris ulahi kai ngi khnang begini omat ki jing kerku khnang begitu ke bangi ngi ai ki jing harap ka jongi habangi ai ki jing is nei ki jongi habangi le ya kanu ko ba ka bangi le kinyo shibun ki jing kerku bakini iru ya kan nuksa jong ka jinglong babha na kita kibadon ya ka mensim bande isnai tu blay unkur khu yagi daga ne khubor daga ne poram ta nam daga buram go jungu nyala ju blay sisi ne jindwai au blay berkupa ujung pabneng sa sisin pat ni wan na khama jumitrai ban aingu imenan ta khubor ka jume melakren hangi ya blay bat ki ege ba melakren atrakin rat kum ki bring ismu thu bahabangi ya kajing hang ne perthai kamdai ka basuk yang i bengin le ka mon ka jong me namar ka bahatrai ndrai ni tep pada blai haba me medon ringkat ban yarap ingi kamdon kanu ka nur ka bamla khamat jong ne blai ka bala sudah ni sushania atau kendat bamen yalam mi kajing perkhat ka jongi badi ki kam ka jongi begin yo ban le ya ka mon ka jong me ba bengin le daga jing iet ye me pada kajing iet iki para marjan kumba memela hukum nam tajongi isanay pat yarap ingi try but I bor memengi yakini barok ngapan khting Jesus Christ amen.